Hadien ka jing pelat Khubor jong ka Times of India ba ka sora ka de ka jakale kam sneu ka balami Hadien ka jing ja jong ka sonam bad uraja Raghuvanshi ka balaja ha ka arpulai tarik ujamang lami sa ka wei pat ka Khubor na ka te ka jo hi ka lat pathai Khubor ka bapen I ya ka jing ai jing mut jong ka State Department jong ka US ya ki nong shang perthei jong ka bad ru ya ki nong tre jong ka ki batre ha India bakin long ki bahusiar bad ban amlet shaki Kattu katni ki Jylla jong ka India klem da yo jing bit na katnat da ka baong ba ki de ki Jylla ki bajille ka jing thombor ki kentei ka jing ya snam bat ki kamle no Katkum ka Times of India ka Pynmih ba ka US ka ai jing mut ya ki nong shang perthei jong ka khamtam ya ki kentei ban kyar na ka balet marwe shakini ki Jylla ki bakantup ru ya ka Meghalaya Nalor ka Bihar Jharkhand Chhattisgarh West Bengal bat Odisha Katanat State jong ka US kala Pynmih ya kani ka jing ai jing mut jong ka ha ka khan riu tarik mentau banai namar ki kam sneu bat ki kam le no da ka ba ong ru ba kattu katni ki jaka kila nang kiu ha ki kam sneu la ong ka Times of India